नहीं जानता है ना? नहीं जानता है, ठीक है, अभी पहचान लेगा। Te nga ong ïa phi ba ngi wan nangta sha phi kum tu ine. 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 To, mele. Ngi wan promote ïa ka film jong ngi ba ngi ïa lang, kata ka film Dhaka Escape. La i la don ngi la jingrwai. Nga shong lang sha Kolkata. Biasa na. Na Guwahati sha Dhaka. Phi la nang, da ba nang rwai. La ïa slow. Lei ba sha la ngi. La ïa. To mele. Te nga lada phi shah ki kmie ki kpa jong phi ban wan sa wan khnang. Shatei sha Shillong. Probably ka tarik i pat tip lano ka dei ban mih ka tarik, tangba probably ka dei hapoh u third week jong October, lane fourth week. Te ban release ïa ka film Dhaka Escape, ba don ma ngi arngut. Te lada phi lah sngewbha wan shatei sha Bijou Cinema. Phi lah don ba la rung shane cinema. Ba don re. Te leit rung noh mynta mo. Leit lang bad i mei i pa lane kiba guardians jong phi ba la kham heh kan. Mo. Te ki shu ka hap long strict ha kata na ba ïoh leit marwei kam ïahap re. Te leit lang lada ki permit, lada ki shah ma ki. Te la ïoh jing permission na ki. Te sa leit mo. Ka biang em? Support bha mo. Okay, thank you. So one more. All of you do come to Bijou Cinema Hall. Mo, because there'll be a screening of our film called Dhaka Escape. So please do come, okay? Yes? Okay. Thank you. Thank you so much. Meghalaya. Ini apa campaign? Siapa sih? Nai la fifty. Hai fifty. Basi. Baju lang mum tu beri buat nai la ma. Kam long re ma long tu. Lai um long no apa kot? Di mengat kam nai. Di mengat kam i ka long tu. Di ka long tu ma. Ma, kiru de. Kiru kelas i walang ni. Kelas 4 seh. Kita kumno? Ila kynti, ila kynti kelas 4. Ila pynti, ila pynti. Kira phi wan leh ïoh na. Ngi mynta sngi wan sha skul jong i Nadia. I pudon jong i Nadia Syiem. Kyrteng na skul. Kane ka skul ka kyrteng ka MECL Secondary School Sumer. Phi wan leh ïoh na. Ngi wan hangne ba i Nadia i kwah ban ïakynduh noh ïa kine ki para kla, ka skul jong i ki kwah ban leit ban skul jong i ban kynmaw ki por barim ba jah. 12 snem i la don ha kane ka skul. Naduh klas nursery haduh klas 10. Te mynta ngi shu wan ban i wan ban ai khublei ïa ki bad ba kin kitbok kitwiang. Bad khamtam eh ba kin kyrshan lem ka film thymmai jong ngi, ka film Dhaka Escape ban mih shen noh hangtei hapoh Bijou Cinema Hall. Phi te phi leit skul Shillong? Nga leit skul Shillong mynshuwa nga te. Hooid. Tangba Nadia wan skul shane. Shane hooid. Ka long kumta, ma ngi mix na kawei district, kawei district, ka long ba im ta ke. Phi poi pyrkhat ban ïakynduh ïa Nadia ba wan skul. Ym poi pyrkhat. Ym poi pyrkhat ban ïakynduh ïa Nadia. U kha la im phra ban ïakynduh shane sha. Hooid, ngi khynnah, ngi na la im phra ngi wan sha shane Sumer. Sha Barwa ruh hooid ngi wan te. Ka dei kumta ka dei. Sha Saint Edmund, sha. Hooid, nga mynshuwa leit skul hapoh Saint Edmund's. Naduh klas. Nga ruh 11 snem hapoh Saint Edmund's. Phi hap leit sha Saint Edmund ruh la. Ngi hap leit tharai da dei ba tharai ka por. Ngi hap leit, ngi hap leit da lait ka por, ngi hap leit, ngi hap leit kynduh ki brothers ba don tu, ki Christian brothers. Ba la hikai nga haduh 11 snem. Te ki nonghikai tharai kiba hikai nga ki dang don hi tharai iwei ar hangtu. Te hooid ngi hap leit, dei da kata hi. Mynta phi wan khublei khynnah skul. Ïa kine khynnah skul hangne ki don baroh khoit. Peit ki don hangne ki khynnah barit. Khynnah barit. Kelas you? Kelas 5 ini apa? Hah? Ini apa ini? Sa sini jan. Hai sa. Sewa. Ini ro. Semua mana sekolah ni? Lagi ini, ini. Mana mana tu ni? Penher tu. Penher mana? Penher, penher, mana penher? Penher, mana penher? Penher, penher. Ini kami ada penher. Kami ada. Ayung. Kan wan, beta last break, la da bam ni man. Baca. Ini baca ni. Nak rekod, nak rekod video phi Sunday school. Sunday school kan video. Timing, timing. Ndai. Wan school malang sngi. Yes. Nak rekod bha ne? Miss. Eh, rim dei. Itu, itu, itu. Lai, iti actress ba ka film Dhaka Escape iti ngi ka school. Tem tem. Kong Nadia. Ija? Eh, dah.